Ka jingleh heh bad ka jingleh thurmur jong ki katto katne ngut ki nongñiah kali kiba sangeh ha Nonbah Nongstoiñ ka la wanrah ïa ka jingmynsaw ïa kiba bun balang, ha kaba ka tdong jong ka kali jong ki ka la poi wat shaduh ki lynti ïaid kjat jong ki paidbah ha shi lyntew ki jaka ïaid kjat shaduh sha Ïew Nongstoiñ. Ka sor Nongstoiñ katba dang ïaid ki sngi ki por la ïohi shisha ïa ka jingkhapngiah kaba ym lah shuh ban mutdur, ha kaba wat na ka liang jong ka sorkar ka la pyrshang ban pynkylluid da kaba pynheh ïa ki surok ban pynsuk ïa ki paidbah. Pynban na ka jingthurmur bad ka jingleh heh jong ki katto katne ngut ki nongñiah kali kam shym la poi satia shaei shaei. Ka sorkar lyngba ka kompani BSC, CC and JV ban pynsuk bad pynkylluid ïa ka sor Nongstoiñ namar ka jingkhapngiah, ka la pynbiang ruh ïa ki jaka ïeng kali bad ïa ki jaka ïaid kjat jong ki briew ruh. Hynrei kumba la lap da u KNB ha kine ki khyndiat sngi, ki la don ki kali kiba la leh khlem akor bad wat ban pyntam shadien ki footpath bad haduh ba ki briew kiba ïaid na ki footpath ki la shem shitom bad ki la don ruh kiba mynsaw lyngba katei ka jingleh khlem akor jong ki nongñiah kali. Ha ka jingjurip jong u KNB ha kine ki sngi, u la lap ba ki briew kiba ïaid lyngba kitei ki footpath kaba don hapoh Nonbah ki la mynsaw namar ba ki la ïoh ban tyngkhuh ïa ki behen jong ki kali, kumjuh ha ki tdong jong ki kali kiba la tam shaduh lynti ïaid kjat jong ki briew kiba ïaid lynti. Lada kane ka jingleh khlem akor jong ki nongñiah kali kan dang bteng, hato mano ban kitkhlieh lada jia ei ei ïa ki briew kiba ïaid lyngba katei ka surok? Ap chipang ma. Ap chipang. Mas leh tu phi ne di mynsaw mynsaw re tharai. Mynsaw nga la sio ka behen murti. Nga ai la daiñ ne khlieh. Namar nga la klang proj, nga la klang proj, behen murti pynïeng. Ai daiñ khlieh ane. Te sing ai ski. To, to. Te me bi u da ïa i khynnah ma ki ai daiñ ne de. Khublei shibun.